This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Uhanman rangba jong Raja Raghuvanshi u Sachin Raghuvanshi ubadeu nong khayi u Pynïap kali wat wasa ha Indore ha ka khatlai tere ujelio araja arpusan ula Dawa baya ka jing toket ya ka Sonam bat u Kyrwoh de banle da ka Narco analyst test khnang ban sei madan ya ka Pynshisha borok away ka badon shalindat kini ka jing Pynïap ka de ka belajar ha ka por bau Raja ulawan sa Meghalaya bat ka Sonam na ka benta ka honeymoon jongki Kidon sangot kibriyo ki bakantop ya katanga jong Raja Raghuvanshi ka Sonam arpo sansnam kantop ubait jong ka Kyrwoh arpo snam. Kitay barok kidon menta hakti ki pulit Meghalaya bat ka special investigation team kadang tokit ya katay kakam. Habakran sikilat patay kubor ha Indore u Sachin Raghuvanshi ulaong. Banakalyang jongki ki kwa bagi pulit Meghalaya kinle ya ka narco test ka bagi kotru ka truth serum test ya ka Sonam bat ya Kyrwoh khnang baga Pynshisha ka bapura ka badon halendat jong ka jingsha Pynïap upara jong u kan mi shabar. Sachin Raghuvanshi ulaong bagi kubor ki bawan hakabaya day bagi jing toket ya kita ki arngot ki peni bagi la banyalam bakla ya ki nong toket da ka bakenno iwe kum ki nong shna ya kate ka jing Pynïap ka bashirkai bat ka pau baga Sonam bat Kyrwoh ki ate lok ban pen bakla ya ka jing toket nolor kata ulaong kini ki arngot kimla ban pendap ya kate jing tmu Pynïap brio dalade bat usuba bagi dang don ki badon kti ha kate jing tmu henry ki dang don shabar ha ka jing tep jong ki pulit kumban supentip hakapor bale eka narco analyst test la inject yo dawai u sodium pentotal hakamat jong briu ubaya lam yo u shaka jinglong ka bapentia lengai bat ka jingmut jing perkhat jong u ka sha pendu ka baya lam yo u ban ai ki jing tep ki Pynshisha chapang ka nu ka jingjia Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya